Ki rangbah shnong ka thaiñ Mawhati jong ka Ri Bhoi District mynta ka sngi ki la kyntu ïa u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad ïa u Symbud Myntri u Prestone Tynsong ban thaw ïa ka Mawhati District kaba thymmai kaban kdup ïa ka Mawhati, Umsning bad Umroi Assembly Constituency. Ha ka jingphah dorkhas sha kitei ki khlieh sorkar jylla lyngba ki email, kine ki rangbah shnong ki la ong ruh ba ka sorkar ka dei ba kan thaw ka lad mang pisa kyrkieh ban pynbha ïa ki surok ka thaiñ Mawhati ba kynthup ïa ka Umsning Jagiroad kaba dei ka surok kaba ïasnoh naduh Umsning, Nongkia, Sohpdok, Raitong, Laiphaw Dingan, Mawdingan, Mawhati, Umsohlait, Sohnidan, Umtrai shaduh Umsiang bad kaba ïakynduh bad ka Jagiroad. Kane ka dorkhas ka ong ba ka jingpynbha ïa kine ki surok kan ïarap bad kyntiew ïa ka ïoh ka kot jong ki nongrep.